Hapdeng ka jingduk jingkerdo bat ka jingshem jingjenjar ha ka jingim. Henrei ka lalong pat ka jingkerku ka bakrau ya ka wei ka long ying ha ka shnong terso ribhoi distreng ka badang ha papo ka Mauhati constituency. Kani ka long ying ka dejong imei e tres sten harangkat arngut ki khon lembat kin reungut ki khon ksiu. Kani ka long ying ka layo pdeng ya ka lat jingiram nala ki parakur ki ba ka thain maulas nai terso harangkat ka jingkersan bat senyang lang do nong mi khmat ka thain ba Charles Marngar. Ya kani ka ying la IT no si mei e Tristan ha ka shipho tarik no pra ar hajar ar phosan do ba Charles Marngar harangkat ka jinge don lang ka lok bat arngut ki khon jong u kinong yelam snong kiri pakhman lem ba kinong shong snong ki bala poi bani sakhilang ha kani ka sngi haba a jingkran na kaliang wei u kini ka kursten uba banker stan ulai thu ba kani ka long ying ka dei ka bashem jingjinjar ha ka jingem ka jongki kumta kala penlong ka kursten ban shem ya ka rai ban pensna no da ka ying bat kumju ya ka jaka la ne ka kentem nong rem ying la ai sngob ha da ka wei ka long ying na ka kursten bat ula pen pauru ya ka jing songu yu nong mi khmat bala kloi ban kersan rat ba ya ka ne ka jing thumu jong ka kur namar ka kur ka long ka badang duna ha ka yo ka kon bat kamdei ka basuk ban pun urlong ya ka ne ka jing thumu ka badei hi ka jing kersan rat ba ka jong nong mi khman kendian nakwa ban keren nakaliang jong kayi hakawai ka bantang asu kuman ba nakaliang kayi ngilanang roy ha ka jimbun bre kaba ublay udang rangkat bat ni bat ni long lese gibre pat hakawai kaliang idon ka jing snow kajing duna kajing long breu ngimbiang haka wei kaliang ni duna haka wei kaliang haka basdang nakapata ni kayen nakapata ni ka wei prasa jungi kabala sempap na du kakemi jong ka kabala ayap klempat dipor kelakran no bat hakaneru kakemi ka yap klem dipor kisa kun suat kisa kun nonglit pateng kan hadu mentah kimat ya kajing jenjar kimat ya kajing wat kayeng ban syong kim don chan le sukumen pat hani kapor kalong ba kat kani kasni kapolong ka wei ni kisni sa jing kan ma ngangai ba kani ka persajungi hakari kisni kan nomio pat dak wei kisni ba kata kajing kemen jong ka kalong ba kumnung ngong ba lapalan namar kajing im juga wa man la kasni ka kandu dang de kajing handre su kumen pat ani kapor kalong ba kat kani kajing kemen haka jing im juga lese kanomi aju de ngamut ban ong ba nakaliang kayi kesam kani kesngi kalong kesngi jong jing kemen mok men rupi mo baro ila isnok tilang haka pasdang habi dai ben kayi ladon ki ba ajing mo chinan u da kajing sik kloi ngahi pas ngop sorong ngop he china ida kajing ma ko no sin di china pi namar china pi da kajing sik tang arsenal sinem ha pi china biang mangi tip baka bor ka kamdan bor de ban china wat yeng ru wat ga yeng chong ru kamdan de ngahi ba ajing mo nong china ni da kajing ma pi dala persyang ban le kumta kenduk mo siang khang gitu ki ba chumit de gitu be hi gitu ki ba ai de gitu be hi jinyon ha gitu ta long parek pli kakta ni sung kumen shi kat dai ha ka por ka ba kendu kum kita jing ha ka por ka ba kut la emle be jongi ulai rapan pelong kum ni kum bakalong kum ba phi mata tengah ngej bakal dia kejik kemen nak kalian kaya kesem baro hawi pilih abhai way nak gitu khat jong kaya kesem jungi kadap kejik kemen
yang hilang baru te kani kesengi kalong kesengi ke basak jingken ma yang hilang baru ngamla ru ban klem da ai kublei wat na kalian kayeng kesam ru kani ke persajungi wak kenong rim yeng ru kamdon ke bepli lada emlangar kahani ba kadu de pasende kibal asung bahaya kani cekah te kublei sibun pasende kadu kibal kelut mesin benno ya kani cekah kani ben aseng ni kawai ni persajungi ban kumjuru ai kublei langa ya gitu ki na kalian kibahaya ngasam kibal adon ketilang haka basdang nakabanta banle ya kani kam ublay undayo bankerku ya gitu kibal anok senyang kumju nakaliang ba Charles Marngar habakran ulayathu bakane kadai ka yeng ka ba Henrio ka ba ha ka jinglong MLA ka jong u ulala ban pensnai ki yeng ba paka sikilong yeng ki badung bakerdo kumju nakaliang ka khon ka ba he jong u haba ai jingkran lengkon kalaong ba ukpa jong karu ude bawan nakalong yeng ka badung kumtau khamtep khamha ya ka jingdon kam jong kilong yeng ki badung ki badan kam shisha ka jingiram isu kemen banyo banya kendo bat phi mata kesngi ngan le ngam tip res pang history ba YouTube ba ong badai bajenjar lagi bajenjar tam tem re habakern mandeng mane suthuk nga ba kani kalong yeng ngamla dam da jaw mat ka bandang syong ba kani kalong yeng kani sha kalong yeng ka bamat ya kejing kejing jenjar kejing nanti kejoki bat no yo jing tip ro ba kupa jong ne kayeng ro manta dam kat to kat nisnam mo pagi khot dai lakhlan no te kalong ke ke ba ngi skosen habang perkhat nam ta jong phi bat ngasko kemen bat ai kublai kerpang ngini kesngi na ke benta ke kursten baro koi dai mapi bala sedang ban penyang ye kene kayeng nengkong ban nakaliang jong baba joblin wan pensngo sanga ba ina ka kursten persang ikum tan re ki baya dok sudah kat bala persang emro ong baba hanga ba hable be phi dei ro kumta ngilong sieng sisam ngilong siperlok apa ka konsumsi batno dadin may lapan sengaw nga kadon ka jikta nga ngalong i baba kumjuru itu masan ya arla mare don ko isngi kendo ipa to ngaru nganya don benta pani rablem ban snai kene kiyo de kumtahi ngilapan ben ngila ya chat de dang ngi dikniat benai baba yong bang ngila jande bartat le kumno de ngalong i baba ba spotarik kede ka sikha ka jonga dengan kuat ban pelih ke spotarik kalong ru kum kesngi ke ba nga ai so bahas sikha da kene ke yeng rekat ka kur ke jongki mdai tang manga marwai namar ba phiru phila esai sui thu i phi baro kursten ru kila esai kat ba ki la ai ba pli bat nakaliang ke jonga ngiyo ban pendat da ke yeng ke barit makanaro reng suthu ba kalong ke jingker khu na ga mata jongki mai namar ba boros kata don kayeng isam ko biang dengan ai kublai kerpang ya ki bahajeng hasam ki ba ai sobha kani ki jaka la de em ki ba ai sobha di jaka hanu sisna jeng e ke ublai kerpang ya ki tu ki bala ai kani ki jaka ka khamhe ka dor jo jaka ban kani ki yeng ba pensna o em le ka kursta dengan sudai ban ai ka buram ka dai ya bila ai sobha kani ki jaka ban ngiyo ban pensna ya kani ki yeng ni kajong papa ila yo panchna ya kani kayeng but kani baro kadi kajing penyat ublay ning kongdo but ngas ngongo ya baro ki bala don hangnie ngas ngo kemen ru bani iya pi baro but ban itu namar bangam judon sini but ipaparu iwan nakal iyeng kasam kabadok bat ngas muthuk no ka jing ya yenti ka jong i por bi nang ret bat is muthuk ka jing e jong ki padok
ngan penkun ai kajing kren jonga bangan ong Merry Christmas but Happy New Year ki baro in advance. Thank you. Kumju hakane ga sngi haden baladap ban play bat IT ya ka yeng la penlong ru ya ka jingra khel le kemen ya ka sngi kha jong ba Charles Marngar ha ka baw la kenjo shakarta ka ba sap waisnam. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Sir Charles. Happy birthday to you. Tentang IBM ni kemak semua. Lah.